ka bending kong ngapen pau ya ka jing sngongo yo blay ika bola yalam ubla tenlenti yangi lingba jong kani kisi ki blay no baro ba lingba jong ni ka step ka mamenta ula pala pat yangi ika bangin yo lingba kani ka channel jong ka good news tv lingba jong kani ka step ngapdiang sngo bhai ngi we ki ba pet kani ka channel jong ka good news tv jong ka jing sing samla kgp sina sep ngi ban ngai khublei ru ya pe ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong otrai ba onong pen em jong i uji su kres ka benta ka banga kwa ka banya slok lingba jong ni ka step ka ba menta ka kwa ngi ne pet lingba kani ka teyo hi bar ka we ya ki shipho hukum ka we hadien ka we pat lingba kini ki sri ba lingba jong ka step ka menta nga kwa ka bangini kren laning ni pet ya kini ki shipho hukum lingba kani ka hukum ka baningkong but shwa bangina poi shu kani ka benta nga kwa ngini kren kindian ha ka ba ya day but kani ka shipho hukum bala ong ba kani ka shipho hukum lani la tho ya ka ha kitab exodus klanong ka ba arpho but kini ke shipho hukum kidei kita ki hukum ki ba ublei ula ai ha ki khon Israel lingba jong ka tu ka por lingba Moses ha ka por ka ba uyalam ha ka rikhlaw bele dingi phai shukani ka benta ngenyo ba kani ka benta ka ba ublei u ai ki khon Israel ka dei lingba ka jinglong jingman lingba ka jing lenti lingba ka jing em jong ki khon Israel ke badan ha kani ka ha ka bakum ka tu ka por bat ngin kan mau ba kani ka shipho hukum lakran lani ngila aban ong baka focus ha ka ta ka jing i ka jong ublei baladingi kran ya kani ka ya shapang kini ki shipho hukum laong hangni ngakwa bangini snow thu khamba bakani ka first fu lani kata ka bangi ong ki benta ki basaw ka baningkong ka baar ka balai ka basaw ka kren shapang ka jing i ka jong ublei but ka kren ru e ka jing day ka jong ubrio but ublei but nang tapat kitu gihen rio teli ki benta laong baka kren shapang ka jinge day para brio hapdeng ubrio bat ublei bat hapdeng ki para brio pan nga kwa bangin kham sngo thu baka ni ka hukum ka day ka hukum ka ba ublei u ai om tang ya ki khon Israel ha tu ka por henrei u ai yanga bat yangi ru ba ngin long om tang bangin shu pen I de ki actions ge jongi la ngin shu ko ngo henre ke ka ba ublei u dawa yangi ka long lingba ka perkhat ka perdan ge jongi lingba ka feelings la ni ka ta ka jing snyo ge jongi but u kwa ru ublei u kwa ban sin shar ha ki min shim ha ke jing mot jing perkhat ge jongi ka hukum ka baning kong ka banga kwa ka banya slok lani bani kran ha ka step ka bamenta ka long men om yo ki blay na Lord jonga you shall not have no other gods before me kata kade ka hukum ka baning kong bakani kade ka hukum ka ba ublay u reveal lani ublay open pau daladihi ha Moses da ka ba u ay ya kani ka hukum ngila ban ong ya ka bagade kata ka first law lani ngila ban ong ya ka kade kata ka hukum ka baning kong ka ba Moses ka ba ublay u ay lingba Moses kadaw kalong balay ba ublay uong ha kani ka hukum ka baningkong men om yo ki blay na Lord jonga kadaw kalong baha katu ka por ki khon Israel ki kloy bha lani ki sngotenat bha ban thau ye ki blay thau jongki ban yat ha kata ka jing em jongki ba loong ba u blay u isi hadu kata lani u snyo si hadu kata ye ka jingle ka jongki khon Israel ha ka bakum ka tu ka por hoat ki de ban mat ike jing e ki de ban mat ike jing le ki de ban mat ike babon ki benta ha ka jing em jongki henre ke ka ba pelong ye ki ka long ba hapdeng kita ki jing e hapdeng ka tu ka wilderness lani
ka riklau ka mamaki ki kendo haga jinya lenti ke jongki ki shakri lani ki manne iki way pat ki blay kiba ublay usnyo si ahado kata-kata na kata-kadaw ublay ua ya kanika hukum ka baningkong ka baong men yo ki way ki blay na Lord jonga ladingi pai siya ka testament ka batamay lani ka New Testament lani pet ya ka gospel ka bakat kum Matthews ka nong ka ar ka dekat ka balai pasau do pasau po hangni nginyo ya kata ka conversation hapdeng ujisu ba ki Pharisee ki nong tho men ba ki wan bantin jo ya ujisu ha ka bakum ka tu ka por ngiyo hangni ba kini ki Pharisee ki wan sha ujisu ki dakli ya ki daong kunong hikai kanu ka hukum ka bakrau na kini ki hukum ujisu anda ba uyu iya ke jingmut kata ke jingtin jongki upai shaki bat ujubab eki ujisu ti ulayatho ulaong men iya ya utrai uba ublay jongme da ka dok no jongme baro da ki jingmut jongme baro bakani ken uang kadai kata ka hukum ka bakrau kani ka hukum ka baningkong ngisngau tho bakadai ka hukum ka bakrau hadu kata-kata badai hang ni kan ngin snow to shai bakum ki khon ki jong ublay ngim day banyele kai but ublay jongi ubalong unong thau bakani ka hukum ka kren jam omtang ki khon Israel ka tukapor henry ka kren yanga badya phi kum ki khon Kristan kita ki batep ya ublay ubaim ubalong unong thau ki ikun Israel ka bakum ka tu ka por lada ublay ya kata ka hukum le si kinyat hala ka jong ka man ka jong ki na kata ka daw ya kani ka hukum but habang ipai siya kani ka hukum men yo ki blay na Lord jonga laong ba kani ka benta ka kren yanga bat yangi haka jing ka jongi ngi dan shibun kata ka jingwat blay ka jongi lani ka bangi persang haka jing jongi ki blay ki bakum no haka jing jongi ngi dan shibun ki blay ki jing pen bernya haka jing mut campur khat ka jongi pagkata ka long ka spa ka jing sarong ka jing bishni ka jing ka jing cransier ka tu ka thim ka jing bishari ki way but come tam kani ka way ka benta ka bangila banlen wat yo nong tha ujangi ru ken mau na mar ka ta kum ki khon ke jang oblay kani ka hukum ka dawa yanga bat ya phi kum ki khon ke jang oblay ki khon ke balasiu spa ke jang oblay bangin yo ya kani ka way ka ba oblay ladangi ailot ikita ki ki jongi ladangi shakri ki way ki blay na Lord uni oblay ujongi ngin sham ba oblay un snowsi yangi ngin sham ba oblay unda unle da kanu ka benta le si bantin jo igi jing mo je perkhat ke jongi na mar bangi yat lat na kata ka ba ublay kwa igi jing jongi haka jing yat lenti ke jongi ngi dan shibun ke bakum kita kamta me gini gisngi ke bamenta ki bangi ong ya ka bangi dan hapdeng shibun kita ki bangim dan ki por ke jongi ngi pen bernya ba ki igi jongi ke perthai ngi pen lut ya ka por ke jongi bat ka bakum kita ki bat ting ngi kelat ya ban pai ban shakri ban aingo ban penan buram ya uni ublay ujongi namar kata ublay ujongi ling ba kani ka hukum ka baningkong ka dawa yang nga bat ya phi kum ki khon ki jong ublay banginom yo ki way ki blay na Lord jong a mo kani ka hukum ka bamot nginom thau la nginom shakri ki way pat ki blay ki bolong kita ki blay jong ka perthai ki blay jong ka jing ka jongi ki blay jong ka jing ka bakan jado ka jongi ling ba jong ni ka stamp ka khat ya nga ba dia phi kum ki khon ki jong oblay tungin pai sha uni oblay ubalong utan rai jong ki met utan rai jong ki minsim utan rai jong ki baro bangin pai da ka do not baro bangin shakri tang ya ngin nang ban sngongo haki benta baro jong ka jing jongi
Pengen ken mau kan ka wei kong ki khun ke jong oblei ki para bangen ngin pai sha kan ka benta da ka bangi dam dap ban IT la dia khamat jong oblei da ka bangi wat ka khamat ka jong oblei da ka bangi ai puli ka khtien ka jong oblei bat da ka bangi snyo tho ba unie oblei u jongi ulong oblei ubolong utten rai jong ki met utten rai jong ki minsim utten rai jong ki a baro ngimdan ki wei ki blei ladangi syakri tangi uni ublei nginum yo ki wei ki blei ladangi IT ala ka jong ka jing em tang namar uni ublei ujongi uong I am a jealous God kapamot ba ublei jongi u isi ladangi syakri ladangi kelat no ya u namar ba ulong utan rai jong ka jing it utan rai jong ki jing isne ba utan rai jong ki aka namar kata ya kini ka shipo hukum lakhat ya ka law and grace lani kata ka hukum ba jing ia haringkat kata ka jing ia ka ba ublei u ia yangi u ai ru ya kini ka hukum ka ba manga ban mapi ngila ban buat ya ka ba habang ibuat ya ka keren ru yangi omtang habang ibuat ya ka jing em ka ba kanja do lani ya kata ka hukum hendrai ka ka ba udawa ka long ba ukwa ban sunshar ha ka jing mut jing perkat ka jingi ha ka do not ka jongi namar kata ling ba jong ni ka step ka bamenta khat lang yangi away pa ka way ki ba pet ya ka channel ling ba jong ni ka step dong in kin mau bangi dan ya oblei u jongi obatang mauhi oblei uba kraw oblei uba dap da ka jing isnei bangi nget ling ba jong ni ka jing slok ling ba jong ni ka step kan a yangi ka jing ku ka bangi la ban trei ban kata ban pendap igi kam ka jongi ling ba jong ni ka sngi bar ka way nget ba oblei un kurku yangi dong in adwai bakut longga kerteng ke jang me au blei bat ukpa jungi oba beneng ngiwan bandam bat ai ngo ya me akan rat be isnei ling ba jong ni step ka bamenta try ka ba mi aya ngi ken go try kam ki khon ke jang me badeng step merson kin ke jing tia ke jongi bangin sha score ling ba ke jing slok na ka tin ke jang me ba ling ba jong ni step try ngi dan ken go try ka tin ke jang me ka ban kran ling ba ki hukum ken go try ki ba malabo am tangi ki khon Israel henry nga bat yangi ken go try jis recordor ki bangi kam ya la dia bangi de ki khon ke jang me bagi khon ke balesiu spa ke jang me ablei tuai nomor kata try jis recordor ba menam e no kan go try bangin syakri tang yami ngin ai ka do not ya ga jingmut perkat kan go try tang shami oblei uba em ya rap ingi kan go pa be isne habang yo sngew ga tin ke jang me bangin long ru kita ki nong le ya ka kan go try bangin om syakri kita ki blei thala ga jing em jangi and ringin syakri ru yami oblei uba em ha ga jing em jangi ya rap ingi bat ling ba jong ni sngi bangin yat bat me bangin em bat me bangin syakri teng ga jang me shimti te try ki ka por ka ba ko dor sngew ga jing dwai ki khon ga jang me ma bat kalat ki duna ke palat e bangi pen sngew si ka man blei ga jang me da bagini ki ek e baro ngi tu ai ngi buti pa da ga jing ke bas kam tang ha ka kerteng ga jang me u jisu mentab ala ga taro amen